U Myntri ka tnat pule puthi ka jylla u Rakkam A Sangma ha ka 25 tarik u Jymmang u la kynthoh ïa ka Voice of the People Party halor ka reservation policy, ka pule puthi bad ka jingbym don kam don jam ha ka jylla. U la ong ba ha ka jaka ba kin ïaleh politik, la dei ban pynleit jingmut kumno ban kyntiew ïa ka jinglong jingman jong ka pule puthi bad ban thaw shuh shuh ki kam ki jam. U la ong ba ka VPP ka la dei ban tyngkan ïa ka jingdawa ban pynsangeh ïa ka jingpynrung kam kaba long pyrshah ïa ka jingkwah ki samla kiba la nang la stad bad ki bym don kam don jam. Ïa kane u Sangma u la ong ha kaba jubab ïa ka jingkylli halor ka jingbym lah ka Meghalaya ban pynmih ki ophisar riewlum, ki IAS ne ki IPS. Instead of playing politics here and there, we should focus on how to bring up our standard of education, how to create more job. In fact, I would have loved to hear from VPP, our friends, they should have demand that all the vacant posts to be filled up immediately instead of asking the government to keep on hold. So, which is against the wish of the unemployed youth of the state, educated youth. There are many youth. Kumba shu pynkynmaw, ka Meghalaya kam shym la lah ban pynmih ïa ki samla kiba lait ïa ka eksamin jong ka Union Public Service Commission na ki jaitbynriew riewlum jong ka jylla, bad ka Kong Isawanda Laloo ka dei kaba khatduh na ki samla riewlum jong ka jylla kaba la lait ïa kane ka eksamin kata ha u snem 2013.